This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Haka jinkanra ka bajur ki Ophisar jongka custom preventive northeast region yaka kam khayi drugs bean manaka khat pratari ujulio araja arpusan kila yo ban khanglat ya lightly ki jingtmu khayi to basharkai nak ba yo ban Kurup shibun ki Dawai Methamphetamine but Heroin ki ba Shongdor kamba lipo point iwe nyo Klur. Hakatega sngi ki Ophisar ka CPF selchar kila yo bat yaka we ka Mahindra Bolero ka bala no ha pani bhora ka ba dan ha surak Mizoram sha selchar. Nakatega Bolero kila yoban Kurup nyo pukandai tali ki sendok sabon ki badan praspa prapusan point san riu gram u heroin but kat san tali ki sendok ki badan kat san kilo ki Dawai Methamphetamine ki ba Shongdor kumba R4R point iwe san Klur. Hakawai pergajaka ki Ophisar ka CPF Teliamura Agartala haka jenya trelang bat ki sipai ka 28 Battalion Assam Rifles kila yoban bat yo webrio u Shong haka arsaka hajan kasurak Bachai Bari Kamalpur Shakowai. Now new brio kila lap south ligi song ki bahe but ki ba don sau kilo ki Dawai rong sau ki bla suba ba ki de ki Dawai Methamphetamine but ki ba Shongdor hadu sau point not ar Klur. La ongru ba kini ki mar ki de ki bla wan na Myanmar ling ba ka Mizoram but ban pen poi pat sa Agartala. Na lor kini ki Ophisar ka custom singerbil CPF Agartala kila yo ban Kurup ya ki Dawai amphetamine lani yaba tablet ki ba khia hadu 100 kilogram kat badang kit ya ki na Khowai sha Vijayanagar da arngot ki brio ki ba Shong da ka bike ka bamdan registration number. Laong ba ya kini ki Dawai lamut ban shalan bean ling ba ki khapot ka Mizoram bat Tripura bat ban poi pat hajan Agartala. Habatin, pej bahaki ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.